Ka shnong Nongnah ka long kawei na ki shnong kaba la rim tam hapoh ka hima Maharam. Ka long ka shnong kaba don halor u lum kaba la ker ïa ka baroh sawdong da ki them bad ki lhuh kiba jylliew. Shaphang shathie lah ban ïohi ïa ki pyntha jong ka Sylhet bad ka Sunamganj. La ong ruh ki wah ba phyrnai kum ka Rupa ki kyllain suki jai na khap ki pynthor bad ki ai um ïa ki lyngkha kiba baroh arliang jong ki. Bun spah ki bir bad ki pung ki phyrnai ha ki kjat sngi. Bad katno ki itynnad haba ïeng ban peit kai ïa ka ri thor shaphang shathie lam mihngi pat, ki paw ki lum ïong ha trai ka sahit bneng. Ha ka por janmiet ki kjat sngi ki ai rong ïa ki khlaw byrben ha ki ranab jong ki lum ka Ri War. U lum Ïawpaw u don shaphang shathie bad u pynkynmaw ïa ki briew shaphang kata ka riewkhlaw kaba la wan shong ha u mynnor. Ka long ka shnong jong ki sim, u rynñiaw bad u jylleit, ki pynher la ki sul na Khliehriat sha ki them jong ka Ri War. Halor ki dieng sohjri ki hiar da ki spah ki langwarku, u ngap bad u lwai ki thaw la ki sympa ha ki kyndup mawsiang halor jong u lum Ïawpaw. U Sohñiamtra uba saw kum ki paila ha ki shnong kiba don ha ki them jong ka. Mynmiet kaba khuid bha ka bneng lah ban ïohi na Khliehriat ïa ki sharak jong ki jhat ba ki phyrnai kum ki ñiang bading. Hynrei dang step phyrngap pat u palam u kiew artet na ki them bad ki phut wah ban tap op ïa kine baroh phar. Ka hat Ranikor ka don shaphang shathie na kane ka shnong. Ka long ka ïew kaba harud ka wah Rilang bad ka long hapoh u syiem Maharam. Ki war ki pynpoi ïa u Sohñiamtra bad ki Latyrpad ha kane ka jaka bad ki die ïa ki sha ki ri Dkhar. Ki don bun ki Garo kiba trei ïa ki kam maji ha kane ka thaiñ. Bad la ong ruh u Sohshalan u kham rben ki snep bad u kham shah slem bad u lah dor bha. Ki Dkhar ki pynkit ïa u ha ki lieng kynda. Kam don jingma ei ei ban shong lieng myntlang namar ka um ka la jyndong. Bad ha ki katto katne ki jaka ki kham suk ban shu dung da u soi bad ban ïakhawa da ki boi tha. Ha kine ki khyndiat snem ka la don ka jingkhih kaba jur bad ka kam thung bun u Sohñiamtra. Kito ki shnong sha ki liang ka hat Rilang ruh ki la khih shibun ban rep mynta. Ki khet tiah ïa ki khlaw khnang ban bit ban rep. Bad la ong u kwai u tympaw ruh u mih bha ha kane ka thaiñ. Ki briew ki im da ka rep ka riang ïa u khaw ki ïoh na sha Dkhar ne na Khasi. Ki jingbam ba kongsan eh jong ki nalor u khaw ki long u phandieng, ka tlai, ka shriew, u riewhadem bad u sohriewriew. Ha ki sngi ïew dang saw byrngut ka bneng phi lah ban ïohi ïa ki briew ba ki ïaid ter bad da ki dong musa ba la thang da ki khleiñ dohkha. Ki ïathuh khana, ki ïa biria, ki ïa rwai artat artat lynti, ka lynti ba la siang da ki maw kiba skhem naduh Rangthong haduh Ranikor. Bad la ong ym ju kham shem koit kum kane ka jait lynti ha kiwei pat ki dong lane ki hima ki syiem. Shaphang ka diang na ka lynti kaba dang leit sha hat Ranikor u don u lum ka Ïawpaw, ha kliar une u lum don ki lawbah lawsan bad kine ki khlaw ki shong bun ki jait mrad. Ha ki por hyndai mynba ki briew ki dang mane ïa ki ryngkew ki basa, kim ju nud ban leit syrti ne prat lyngkha halor jong une u lum. Hynrei ki briew mynta ki la shlur namar ba bun ki la long Khristan. Ki ong ïa kane ka Ïawpaw ka long ka kynja riewkhlaw, ka im ryngkat bad ki mrad ha une u lum. Kam nang wat tang ban sliew ïa ka dieng bad ka bam ruh kum ki mrad. Ka sheptieng ïa ki briew hynrei ki briew ruh ki tieng ïa ka namar ka shri, ka thap trud bad ka thap dait kum ka mrad. U ñiuhkhlieh jong ka uba thylli bad uba jrong. Ki don kiba ong ba ka la wan poi ha une u lum na shaphang ri Dkhar ne na sha ki thaiñ Garo. Mynta la bun pateng briew ym ju don ba ïohi ne ïohsngew shuh shaphang jong ka. Ki ngeit ba mynta kane ka Ïawpaw ka la ïap, ka don ruh u khun jong ka uba shong ha khlaw kum ma ka, uba ki khot u Ksan. Ka kyrteng Ïawpaw ka long ba ki briew ki ju pyntieng ïa ki khynnah haduh mynta mynne. Bad ka sah hapdeng jong ngi namar kane ka daw. Haba phai ruh sha ki doh um doh wah ki don bun jait ha kine ki them, khamtam ha ka wah Rilang. U Khahur u long uba ki briew na Langrin ki ju ïaroh eh ïa u kum uta u doh uba khlaiñ bad uba bang tam na ki para jait dohkha baroh. Kane ka wah ka don nam eh namar ka jingkhlaiñ bad ka jingshngiam ki dohkha jong ka. Lehse ka long kaba nyngkong eh ha kane ka ri na kata ka liang, Ka daw jong kane ka long namar ba kane ka wah ka dap da ki mawsohriewsih suda baroh shi lynter jong ka. Une u maw ki nongrep kiba sah sha kito ki thaiñ ki ju ong u long uba pynkhlaiñ shibun ïa ki khyndew ka shyiap. U kba um ju kham sniew thala, u met bha ki kop bad u ju kham ïap saw u jyntang haba u sei ïa u symphiah. Ha ki jaka ba don une u maw la ong ki jingthung kum u kba u bha. La ong ruh ba ki lieng tong dohkha ki ïa kiew ïa hiar artet arsut ha kane ka wah, la ka dei ha ka tlang ne ka lyiur. Bad ka jaka kaba ki briew baroh ki leit poi sha kito ki thaiñ ki sngewbha eh ban sher dara harud wah, ka long ka Mawpyllun. Katno ka long kaba sngewtynnat ban khawa lieng ha ki por janmiet bad mynstep, ong ki nongshathie. Ki pyntha shyiap, ki maw wah bad ki khlaw kiba wan tur shaduh u phut um, kine ki long kiba pynitynnat ïa kane ka jaka. Ka er wah ka pynpyngngad bad ka pynbang ja hadien ba la jaw bad ba la tuid ka syep na ka jingshit baroh shi sngi. Ka por tlang ka long ka por kaba sngewtynnat eh ban leit jingleit sha kine ki thaiñ. Ki don shibun ki sir bad ki skei ki khiat sha ki thaiñ khap Langrin bad Maharam. Kane ka long ka jingbatai kaba lyngkot eh khyndiat katto katne shaphang kane ka shnong Nongnah, kawei na ki shnong kaba dei ka shnong kaba rim tam ha ka hima Maharam. Khublei shibun.